kum kadak kejing kan mau buram ya kejing dak san spak senam jong kehiman nong klau. Kedor bas nong keliu ke bahap apok kehiman nong klau. Mentang sengi ya kabor bapelong ya kedor bar kalapen hea dia kalama jong utiro sing. Bana kalyang jong usodar kesnong ubak krau kupar lauren yang ula airu katu kat ni kejing keren. Tak kabap penggan mau ya ki mati utiro sing usium kehiman nong klau. Apok jong kepor kum ka dak ni bentalam bengsi mentah pada kira kena kesan sepak senam jong kehima ke ngap tan ni tulai bat penhar ya kena ka lama jong ka hima apok jong kepor kane kepor mengisim mentah ban penyeng kane ban penhar ya ne kalama jong ka hima nang klau apok jong kene kepor bat apok jong kene usnam ko mentah te kajing temu kalong ba ni kum ka snong nong thliu ni sngo ban ong ba ni sngo ban don bentalang apok jong na kepor bakai hima nong khlau hibar ko wei apok jong anu usnam langba kajing nyat lenti ke jongka kum kataka sansyar khadar apok ke it ke hima apok jong ka kenti ke bamta keladap san spak snem te nomor kata kadai ini kum ki snong khamtam ka snong ka thau ka bahap apok jong ka hima nong khlau ki balong ki khun ki hajar jong ka ban sim benta na banjeron benta lang hakum kene ka singi benta te ni sing ban pau ba kene ka long ka sin jam ka ba ni sudun bok bakum ka snong ni yo ya kene ka lat ka kabu ki bang di okat meno handai ni yo ha kene kenti ka benta ban penyeng ya kene ka lama ban penhal sendon banjeron benta na benta benda ke ya kata kejingdap samspak senam jong kahima nong khlau khamtam kalong ba ni kum ka snong ni da snong ban pau ka jing snodon bab ban snodon borom ya ka snong hi bor ko wei ka ba nagaleng jungi kum snong kum i usum khana jong kahima nong khlau ko manta bana ka jong por i menteri badang sipun skam nakakur bersaimoj ilong itrai snong itrai muluk jong kane ka snong ko jongi te namar kata ka por snong ka dei hop yagi kum kesnong bangin sedang hapok jeng kepor bangin ai burom ya kita ki no sencha dan burom ke jongi ke badai hapok jong ke it ke hima jong ke neka hima no klau lane ke hima ka sopra ke bangi jutip dan mar kata hapok jeng kepor nagaleng jongi kum kesnong isngo ban sim ya ke neka kabu ke balong ka kabu kser na mata jongi bunyi yo penyedan bentalam na mata badakhe man penhar ya ke neka lama jong u khla kawat ke jongi upaim tirut sing badai nak kahima nak klau bangi yo ro banyidan benta lang hakum kene kepor kenang banyidan benta na mata ke pendekhe ya kata ke jingdap sam spak snem jong kahima tenyi sudun bok le sing ila ban ong naleng jengi ru apok jeng kepor kum ki khun ki hajar jong kahima nak klau bangi yo ban penbana na pendekhe lang banyidan benta lang ya kene ka jingdap sam spak snem namar ba ni suthu ba kahima ka don la ka jong ke benta lagi dong kisaki satar ki bit babang bayang yo pada ke ya kena kesnam ko banta kum ke jingdap jungka sanspa snam te hapok jung nakapor nasu badong nagaleng jung snong ru ni ai kita ke jingkit bok ruang bata ke jingkit tu ya priparo ba inelong kita ki ikun ki hajar jung usim ke himanong klau bengilong ki betip brew ti play ki betip ya ka kendon ka an jung ke snong ya ke hima bat borom ya la ka jong gariti dustur bat benburung ru yala jong ka deiti lagalong ka khendau ka siap ka kur ka jaj bat ka imlang salang hi borok away hot kumba miswa mau nakaleng jong itrusing balong phla ka wat barat ba jong ka ri khasi jentia jongi ulayale da kita ki kisum kirenti ki khnam hagi por bat ki wat lam hagi por joku ki bamiswa handrai hakane ka juk ko bamanta ni kum ki khun ki hajar joku hapok jong ka hima nong klau pat khamtam hapok jong ka snong thliu ni sim ya kana kalat ka kabu kum kita ki khun ki bangin yo ya kata ka jingnang jing start lana ka jing sampang lang ba ka jing pule kadang le ba ka pule puthi ka jingi khnang bangila ban rat khong ya kita ki kam bosniu lana ki kam ki bawan ban len shop ban thombor ya ka imlang salang la kalong haka snong ka thau bat ke it ka hima ru kumju tenga sngo hapok jong ka po nyim don sibun mo ban ang nakamoi pat handai ai ka jingkit bok ruang nagaleng jungi kum snong ru ya ka hima ba ka ai ba ka jing rkher jong ka ya ka ka sanspa snem an ka queen city na jubilee
jong uni usnam ajar pusau bat ka ban sakhang no pat haus nam ajar pusan dengan kerman bakan long sia ka bas songgun bat ka ba ipu iping nang bagonra ya ka buram ka kanam bat ka jing job ya ka hima hi berkawai bat ka snow nong thliu jungi hiru kumjo dengan snow na kaleng jonga hapok jing nak por kita ilong jing pensai hapok jing nak por dengan dakwa rupi barok menyisim mentalang hapok jing nak por khamtam kinong kitkam jungi kiba jong ka snow berkawai ki dekhot bat kinong snow ngin sadon ka jing sendur lang si jaka bat haju kapor ban bringi ke video khnang bangin la ban pha sha ki badai ban pha khnang bangin yo ban tip ba kanong thliuru ko don bantalem ha kum kane kapor ban rakhe ya kane ka constitutional jubilee le ke jingdap sanspas nem jong ka himano khlaw te tang dingin kentin nga sunu na kaleng jonga apo jing nakpor kum ka khubor namata kinong snong jong ka it ke hima khasab jong ka himano klaw dan khasau pra bakinong sinong jong sinong thri berkawai bakan long ka khubor namata bunyadan bantalang hapo jong ka por banyisim kum ka jing penher na penpana ba ya kana ka jing dap suspas nam bana kaleng jong ikum sinong ru nyilong kiba dan bantalam hapo jong kene te khublei sibun nang ba kini ki por bakhindet khublei sibun khublei si hajar no